minta kasi balang akret ber ki Briew bamla man kila Thang Dusmon ya ka Khlaw ha ka Shnong Ksehkohlong kabadan harut ka surok pa National Highway 44 Shillong tura unong tho khubor ulopai ha ka tei ka jaka Henry na ka jing slam jong ka jingyo jingtem shem lap shu ya ka thli ding Henry lap satang katedam badda ki spa tenra ki ding se ki badang ren ban kiba he kila ingkhong lun lalap ru bahas senda bat kate ka jaka paplu ding kadan ka ying Briew Henry shudan bang ba ki phlang yam ki badan saudong kate ka ying kem ne jrong kumta ka thli ding kam shim lakot shadu ha ying Briew.